Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Nongsder LP School, Nongsder ka badan hakipadon ka riwar penursla ka South Rib Jumang, lapli pada ya ka jublik siar ya ka jingsdang jong ka school, halor ka phang pedeng na I denjat baret sya ka jingjob ka bakrau. Ya kani ke jingpli pada ya ke jinakhi basan paus nem jong school lasdang da ka penhe de kalama jublik siar do menteri ketenat education ke sarkar jelau ba lakmen remboi kumu kongsan ha ke jinarangkat UMDC kathan u shambor lang renja kumu sembod kongsan rengkat ke jinarang ki officer na ka office sub divisional school education officer u assistant commissioner ka penusra civil subdivision bat lapen phu pen phieng da ka jingdon lang ki noi kai barem bat badang hikai ki khna school badang puli bat ki wapas na ka ni ka school ki bahayeng uba tarsan renja bat ki nongsong snong bat ki wei ki balakhot sngobha lasdang ni ka program da ka bayathu lengkot ya ka jingya lenti ka school na du shwa ban sedang tat hadu bakan kenjo Jakarta basan paus nam habai thu lengkot uskatri baningkong jongka school uba ju shooting ulai thu bahak bas dang ya kan school ki nongelam jongka snong ha ka tuka por kilaya kun ban persang ban wat ya kilat klinti kumno ban yo wanra school hasnong rei kani ka jingang nod ka snong kala ur long tat hadu snam se jakandai spa nyo ha ka bau MLC jongka langker dam uba tarsan renja ula trisitom ban pinyo ya ka school bat ubala denru benta ka bakrau ban kedo bat ban lam lenti ya ka school haba ban rap langru halor ka history jongka school inohi ka beningkong ikong kermila sangpliang ilai thu bahak tu kapor ka bai lawan ban hikai idap ka jing sorong ya ka jingdon benta ban one bed yo sambai ka puli ka puthi ha ka snong ha ka baki kme ki pa jong ki khna school ha ka tu kapor kidawan pe kumno kita ki noi kai school ki hikai tho bat puli dia thandai spa nyo bat lapli dari MDC dari jungi tar iba tar son renja bagi set khot imadu ha ka jingdon ringkat jong SEO nang tena blog penusla bat yang kan mau lapli ke school hai tai ying school ibarit ibala stop dakatin hantai akan jaga rasnai ke tega building ke bahe bat kene ke ying school ka don tak si kamera bat kanong hikai rodei mga bat kumno ngakwa banyan thulen kot ipi kumno ngayo ban rung kum kanong hikai hang me haskul jongpi kumbala ya thu dai ba ju mo nimar kumno layo ban play ka school ya kan ka LP school hang ne ha Nongsder day lang ba kataka scheme ka bagi khot ka special backward scheme but lengba ka ni ka scheme ki la play ki school ki kato ka ne ki snong ki badang sadin ki bompat don school but habala ajing tip yang bon play ka school hang ne ha Nongsder balawan don ruki ba batay yang bangan bu dak application ban apply ya kan ke school bat kunta ngalabu application bat ngala apply kan ke school lengba joka office jong video hang tei ha blog penusla bat hang din nang ta nya don arngut iba kinong apply ya ka ni ke school bat asim ni dak interview ka personal interview bat nga ayo yo play ba nga pass ya kanika interview bat day nakataka daw na yo ban room ban kung kanong hikai ha kanika school bat nga ne tuan ko kadon sis ngayo I sisa ba kadon ka jing tran ka jing sliang nakikime ki pa bat kinong siong snong hapo jong kanika snong Nongsder ida tran sisa bakan don ka school haga ga snong joki bat day lang ba ka jing trace tong ka joki mo kung mengilayo snowy baju rengkat ka jing yarap jong madu terson MDC kunta kilayo
ban penrung hakan ke skim kaba layat hu bat kumta nilayo ya kaban play kene ke school hakan ke snem sejak ndai Spanyol kunyo bat kabas ngong melung ya habang perkan habang akan mau ya kan ke por akatu ke por ngadang don karta kabadang kena ba karta cuma kadang don tang kumba kuwe snem bat habang wan hamni school ngarung school idon sibun roi para sinong nang ni sinong nong sder irang ba ilong kemi bat habang ngarung school kidon ikena school bat kumbalong nama kasinong kadang rit dan don kendiat tenum ye kumta ikena school kidang don kendian bat ngakan mau ka benengkong ikena school kilaban don tang kumbalai pengun bat habang arung school ngas ngoleran rukum ka kena mo namar ngayo ibe kidon kibala kamrang ba yanga ban yanga iwan nya ka ban pe ban jungo kumno nga hikai ya kini ki kena ya kini ki kun ki jongki bat kunta kata kada ke jing long ka ba sisur jong kita ki briu kita ki long kepa ki long kemi ki ba men suwa ki jongi bat ka ba kham kelas isu mo ngasno kumbakani ka jinglong jong kini ki try snong ha ka por ki snow kumbaka don ka ta ka jingtia ka ba plam ha ka bompat judia ka ka snong jong ki jowan ban pe kai mo ka por beni ki kai school bat kumbang lai thu ipi ma ba ki kena school ki don kumbang lai thongun bat nalor ki kena school nganya thu ipi ha ka por empat don school me tegi don katuk ani kilong keme kiba syong yeng mo kiba hapan rikun kijuan school haka school ka bakanikan namar kidon nya kajing angnot ban kumno banang ban tho bat ban puli kijuan ra iki mouse lek ki mau tho ki jogi bang ajing ka ki bat kata ka dei kajing sedang ka story jong kali ka LP school nang sde ngan cia tholing kot te phi bat ngan jiu yo ro ka jing ngong tenang ka jing ngong ju ado kata habanga ya don ringkat bat ini ki long kemi ikena school hakan ke sinong bat ngan thoi phi ikena school ki badon hakan ke singi minta ikena school ibalong ki me ki pa ki balong ki meira iparat ki jompi minta iba manganga hikai hakata kapor ilong iba tips ni ha idon nya ka jinglong ka ba lui ka ba sisur bat kilong ru ki kena ki ba wan tistam ha sa school kimju pep school lat no tang ha ba ki pang bat yo ki don ru ki me ki pa iba don ka jingkit kle na ka banta ki jom ki kun wat lada kim dei ki banang basta kim pat nang ban tho ban puli ndre ki don pat de ka jing pat hat ka basta ki ju yarap ya ki jom ki kun bat ngakan mau ka por ka bang penlong exam ki khna ki kime ki pa ki kime ndre ki pa ki kime mau ki long kime ki ba syong hayeng ki ju syong thai no na ka jing let pri ke jong ki namar balai namar baki hap bandon hayeng ban yarap ki kun ban nom ai kam mo ban yarap kam ki kun baki kun jong ki kinyo simun ka por ban pelon ka jing puli kata ka jing long jong ki kimi ki pa ha ka por ka ba men swa ka por ka ba ngadang ikan ban nalo nang taru sakwen ke jinglong jo ikna school la ka po kidon ru ka jing it ba ke jing burom ya kinong hikai haba keren sembut kongsan ubadiru MDC kathan uba syambor lang renja ulakentu khamtam ye ki mi pa jing kna school bakin bud din ye jinglong jing em ki khon
Bat ban penting na bakin aipor man kasni banekran ya slok nadu bakidang red hadu bakin dasan. Kabas ngongsi pat bahakini kisngi ki babenta ki kemi ki pa nakadaw baki salia baki khon ki thlia bat kli bon ki jingkli ki aida mobile phone ni ki khon khnang baki khon ru kin om thlia shu kani hi kadei ka ma bha ya kalawai ki khon ulakran benyaw. Kamu MDC ngalaja panbang ya atlet school marlai proja siya kini kidong kithan jom konsumsi lang kadang mereka. Paya mentau senang ngakerman bangin nang lakpan peteng man ajirak siya kiwe di school. Kamang nung krentan hang mi ke kita ki bentak ka di belek na mari yo ka kata kijrong kapor. Dan rengan poi siya nakapang. Kamang gwa pa jesko mentang sengi. Ban ai paya pasyat jemut hak ni sengi. Wat lada kani ka school kani tang LP. Reng yo i pagidan ki kena UP ru. Ngai ira pagidan ki kon sangar. Bat kham tam kani ke jingkran wala da ki kena dit. Kempat kat bor man chamba. Dengan hak man koran. Kenang bagi kimi ki pa ba kani kai kenang ge pensut ko yaki pakan long ru ke jing ai jumut yaki bakum no bagi senang gin kara lagi ki hap ki jomi. Kamat kamaning kong ngakwa pan penpau kani ko por kalong. Bahkan no ke jingsan jong no breo ne kan no breo. Kidan south li kipaya ha kita ki jingsan ke jong. Upaya waning kong Paway ne paway ke long breo. Bagi nyo ay ki jingsan upaya waning kong day na ladi. Bakumno pila ban pensan yalade da ke jong long discipline ke jong pi. Da ke jing ai renti ke jong pi ha ke jing im ke jong pi wa malas. Dah kejemput jumut kejumpi haki thong kaba pi dan jumut. Dah kaba minat ya ke kaba pi wa pentrai. Dah kejing ya berkat kejunduan. Naga benta ke kaba pi kut jumut. Komi le desimet nado pamidang kena hadu papidasan narang ba kunju. Maka upaya pa ni kong day naladi. Ladang ila ban pensan ya pi kat bangila ban le. Nên naladi hi phim dan ke jingkut jumut naladi hi phim trai sitam naladi hi phim ya renti ya jing yang jopi om non la mano ban pensan ya ne ka ber amar tada ko kongsan apa ya ni kong de naladi bakum no phim ya renti ka jing yang jopi upaya baar de kikime kikpa Kikimiki pa kilom kongsan mahar nakabenta ban pensan ban penyo ya ke thong jong ki khon ki ti jong ki hemla ban ong batang naman ta balong kmi long kpa ba minong ba ngala pendap la ki jong ka kamram ban ai bam ban pa school ban ai ke ga bagi ki kwa hoy kata kalong ka kongsan henre nga syakting ba ka juk ka benta Kajuk kebelas tang banyak siya kajuk jong baka perthai baro ka be kajuk jong jingim shimet ngasip ting le hay kajuk jong ka start technology bayo ngiklet bandan ke jinga sulak ka bajantam kakha nakapor siya kapor manla kasngi bala ka jong kikon kikti ka jong bayo ang iong panpan simphone kani ka mobile ila di ro pet mobile ki kon ro ai mobile bat ka jingjingai hapeng kmi pa ba ki kon la na ge jingai kalong ka bai shir hai na ka benta kum no ba pinsan ben pinsan la ge jogi kon bi jogi te dei na mata ka da la na piong ba pila ai ya ka ba ki kon ki don ka pi klen no pat ban penjan ba jogi kon ti jogi ban ya shong ba ki nakapor shakapor ban hikai ban ya sulok banpai lagi klan no ay kata kajing long kpang jong kami jongi kamlong kababit kababyang ladang klan no ya ke kabangila penjang na jongi ko te de na mata hakum ni ka juk ko bunda ngidon kam si ka dei ba kom ki kimi ki pa bagin yai buddin na kapor siya kapor yai kli yai pertau na kapor siya kapor bayai sneng yai kraw na kapor siya kapor yala ka jongi kon ki kenang man penslur yaki manai man sin yaki makin kot siya ka jong katong ka bagi ki anggo upaya walay dai gino hikai
Kinoi kai om tang bagi kinshim. Ban pendak lagi jok kakabram tang ban hikai lagi jok bis subject. Ayam. Nama lagi Kenya ka kenta jok kapor bagi kon kiti jong idan. Kema ngidan sibun ba kapor kum ki kon. Ha ki sangti, ha ki lenghok ti, ha ka slam ka bagi kinoi kai kisah. Kinoi kai om tang bagi ki hikai ki kot ki sla ki subject. Ki topik ki lenong ka bagi sorka ka bu. Regi dan kam de ban pelut bor. Ban seneng ban kerau. Ban ai men sim, ban betin lenti. Nama ngajuang ba kinoi kai kelong thik kom ko to ka jurwai. Dui tarak siar kong hak be samla mat jumpi ma pin tip chino bunjam. Don lu klor balam ti em ka khateng sana. Tiga sim. Ba kinoi kai kelong ki klor. Ka ba ki kena kinyo igi. Ong lu klor jongi. Uba hikai yang iman kasmi. Uba tin lenti ngi shano bangin jam. Shano bangin nyat, shano bangin im. Nang bangin la bangin thik bangin poi sha ka thong. Jongi jingele ka jongi. Ti dera mata na kom kinoi kai. Idan sibun kalengkor banket. Om dapat pendak di dalam. Andai pan pendak bagi jing nang jing sta. Kam dai tang ko pensta ya ka khot. Kalong ru ka bagi pensta pin shumphang. Ban krang ya kalong muri man brio. Haki imlang salam jogi kuda ke jogi. Ban ubentau basau. Dai kiperla. Kom ki kena. Kom ki brio hal ko po. Ide benang kumno menyayat di perlu. Ngamong ngi kumno pinang banjir. Nengat wa panwadra dengan dengan kom perkat. Ba pinang ban kumno ban penong kami ke por ke jompi. Ha pinang ha be pikindo in perlu ke jompi. Ngem dai than ban melet. Tang ha ke dikam ke basyu ben sobha penyem melan muja ha ke jingin ke jompi. Anda pilasan kinai kai ki kimik pa ki don kam ban hikai ke di. Ba anda ki kena ke lanang san ki don kamru ka jingya sulak ka ka bagi don kam kom ki kena kom ki samla kom ki rangba na ka banta ka jingya sulak ki baba ki batei ki babalang ki jimentoy ya ki lang ka sala namar na gemla ban penhan ya lade ban aji kai lam ya ki perlo te ki linti komno ba ka ki lang sala ni jong kan ki te dera mata na ki sautli paya kilang ka kongsan na kabataban sandur way po way brio ne way po way brio kin em ha ka jingsan bijoki ha ka Habakren kum kongsan uba lakmen romboy uba deiru menteri ketan puli puti ke sarkar jala ula penpau ya ke jingman bandon mentalem ha kani ke jingpli ya ke senam jubili ksiar pat ong ba ki sastek kabala kedo ba ki la pendep ya ke jingpuli na kani ke snong haki lain puli ba per kelong kasaki ya ke jingtre sitom kinong yalam ha ke tu kapor shushu ba lakmen ula ong ba ki samla puli hi kimdei ban puli ban be tang ya ka kam sarkar henrei ban pentibet haki lain trei kibala ban ai ka kam namar tang ka kam sarkar hi kelong ka baduna ban nujor ba ka jingdon pat ki samla lai puli ulai thu ba ka sarkar hi ka ai ki jihikai ni ki skill training bat ukuntu ik samla bakin siem ya kani ka kabu Hakbai day baka dor khas baka school kala IT na kaliang menteri lakular ban simkhia bat kentu iginong lam snong bat ka managing committee jong ka school ban one sha office ban yakren sani khnang ban la ban pekno yakaba kumno ka jingdon kam ka badai ban yo nado khaknai spa nyu punyo do ajar punriu ia iba mentasi spa saparmun kilapas yang metrik khnai punriu mut kilapas ya kelas sangut kilapas ya KPA jengki handriumut kilapas ya ka post graduation jengki bak handriumut kilapas ya diploma kane ka bapni ba kane ka shnong ka khandeu kalongman kalongyin kikena kalong kidon kasam bakidon kata kejingkit kia banyo ya kapule kapati namar kapule kapati kalong berengkap nado kata ngina kalang sarkar nado snem ajar khatra hapo kajing penyai
jong chief minister beron jengi Konrad K Sangma nila pu ba kapule kaputi kadeng kabakongsan kabang ihap dan pi der takadaw pilayoi bahagi ni pratu ligisnan shipon kijikala kilakala bat shipon kibakilakta yak na school pule jongi ngila persyang ban bahaya ki school sarkar kanega school jampi kanega non government haragi school sarkar ngila persyang na waysnem shaw waysnem ban bahaya ngila persyang ngila tip ban kathay pursla jongi kathay shane kalong kamdon ki college ka sarkar langba ka jing tinanti jong lokal amre jong pi idoti chimisar barom yang nilayara ya ka riwar college bahkan yo ya ka jing simtulo na ka sarkar nilayara bahkan bahaya ka bordar secondary school bala pagkiw kerdan sa high school populus na agray syabong bakla nginaprasyang ki scholarship ki barit hadu aja khatra manda nginaprasyang bangkentiw ya ki scholarship ang day tangata house ne mo baladep o chief minister na peni ya ki scholarship kabagi ang ka chief minister scholarship scheme kabahakan riu trip na March arja arpun riu ngipelai yak bakandai jatam kikna school riu jar bahalus nem danga kini kibnai na bentang jing biang jong kikna school primary upper primary ngila persyang bang ayah katakan direct benefit transfer bang yo yang akran uniform yang kena school kibala biang dur kikot kislah ngila persyang bandu strik April arajar arpun riu bang petrekan yang katakan structure pay framework na bentang kinong hikai ki ad hoc kinong hikai Hindi teachers kinong hikai science teachers kinong hikai SSA ki food teachers kiba arpulai jar tam kin yo jimen toy lembaga negara rai coba sarkar kaba ki sarkar lu mensyuan kim not banshil namar kajingdut kan poy paspa laipu klur haka sistem tang namta kine klem krem ya ki nohikai sarkar tete tekine ki jikshim kia ka sarkar ka peni baka sarkar ka don ya kata kajing temu baka jingkut jingmon bangkan tiu ya ka pulih putih Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya